Hangin ruai ke wega di ruai ke baya debat kene nor ruai semen sim jong ka balang ke jong play ya kene ke ruai la sim na ka hymnal Church of God aspa prapo ya ka balapen kala se ka kasi dagi breu ke jong play ke long pa jong ka balang ha ka basdang Teng kuap ngini ruai gane tang sisen hi lani arsen kabong bon kisnem ngala pelut thala ya kane ka por kabing yoban aimu yu blay ya kane ka snem artho arthun reu unong ruai semen simong bon kisnem ngala pelut thala klemar te na pedang jongi gane ka por Don na pedang jong pi namarom don baklet kum bangi kan mau ye ka sika kum ba pi kan mau ka sika pen kan mau ye ka snem ayu pila pelut ki por ki baladep uneu nor ga sem sim apply la ka jong ka jiem bong bon ki snem ngala pelut thala kan no ki snem pila pelut thala da don na pedang jong pi ki bala pelut thala ki snem Ngai ngoyo play bangam sam la pelut thala ki snem ha ka chingem jonga jeroi try kata kade ka banga nga kan mau ye ka chingem jonga la kha ye nga kendai tri jong nai January ar pau a sidar nespa san puar mentang adap nyau pusau snem jeroi try bad habanga perkhat ye ki snem jong ka chingem jonga Wan nadu ki kan nyau snem nadu bakadu kan nyau snem ro ngam syam le pelut thala ya ka jingim ngam syam le pelut thala ki por jong ka jingim jonga bat ngala IT ka jingim hau try ha ka snem ka bangadap kan nyau snem namar nadu bakai ngadu kan nyau snem ngam sngau tu ya kata ka jinglong Kristan hadu kan nu ngalong Ngako ngui mei pa balai dia seng ngako ngui mei pa ban ruai ban dua ngako ngui ki baro ki jing seneng di kai imei pa rai ngam sngau thu ke kata ka jing penim Henry ndala dap kan nyo snem ngasa sngau thu pleng la kai nga hapo ke ying Kristan pleng ngadei ban kapat ye nga ban kapat lam dala kapat ye nga ngan nam sngau thu ya kata ka jing penem duau try u ai nga ti ha ka ne ka por mata ku abon ruai ne ka ti ruai ka bong bon ki snem ngala pelut thala ong num norwai ngam perkhat bu try la sanar na ngam sam tipu yap na mar jonga hakal beri jis ne bakrau hanta sisa Walam map ki pop jonga. Ai mo yo blay ne uskri dong tramene ngile ye dwai pan map. Kalong kebadan kam. Henry ka bangide ban kut jimut. Bangin nom le pop ka weru ka sngi. Bangin nom le pop ka weru ka tin. Borosis nam ka bangiem. Lada ikan mau ayung ilapan sngau si eno yem da tin pan map. Lam ngomta haka kelimat bapin dekut mansim u mansim u bleun ong khat yau tu bapila kren ben khat yau tu bapila kren ben pan map yu lam gomta pinam rom kai mau ble da ka bog om gomta ngan yu tu pi wei men chwa bin klat I khat ye pa yong ko pau ni da sngau ba ban wan saying namar ngadon ge distam ke bejur ilas ngutu kum geriu temen latam kendai pau snem ilas ngutu ban saklat no ke ngalai bod ye pa don la poi pai ong piran kam ayu me e ba pi khot ye nga yong ko pauridar ngakwa pan ma pi Sngau bahaban maap yenga. Payong ngam tip balai pi pan maap yenga. Lada pim pla lada pim nyetu ngan tip kumnu pi pan maap yenga.
Ladangi pan map nakiway ngin suang map yang amo. Klem itu ke gadau kumno kentip ban map mo. Payong em ngam don ni kumno pi pan map binga yong em pim tip hindre. Nga keren benye pi. Payong to ngala map nam tadi pi. Ngam tip pi keren te ngala map do pai pi. Blain kerkui pi lapan map. Blain kerkui pi ya ke mesin pi. Tang hadin kendiat por ilayo tian ajar. Kata kedai ke GM ke bangi don kam ban husiar. Mendeta ke por ngi dua nam takan ke snem ngin pan mam nutrai. Yet ela ke dong ka don man ke sngi kata ke don kam be. Tong dua ke ni ai uki. Dekat tang dekat nang kong bat kharas. Bon ke snem ngala pelon thala ngam cham tip putra lasa narna ngam cham tip puyang nama tangin ya pai sekektin ke jong blay haga nega por menta ka dekat ka beneng kong ka bang kwa ban pulih nega por ka bangin singaungu yigi snem jong ka jing im ka jongi way pe way ka kitab Genesis kelenong ka beneng kong ka dekat ka bakat saw hang ne ka yathu ya gisngi bakis snem kumbala puleu sakri jong trai kitab Ezekiel ke bayato ikisin kong kum ta terter kanega dekat ka ong kumne ublei ola ong to long gading shai haka sahid beneng ban penyaklan hapdeng kisngi bat ka med bato ai bakin long yakidak bat yaki ayom bat yakisngi bat yakisnem baro kisngi ki benai kisngi kitiau terter baro kidei ki bau blei ula thau kisnem ru kidei ki bau blei ula bu kumta jakarta jonga jong piru baro u blei ubu jakarta jongi tengin singangu yo blei kirta bola ayengi nganga aingu yo blei bahadu menta ula ai nga snem nyo posau house nem arpo kabadon u COVID-19 mo arpo way kito gini snem ki bangalayo ka jing pang ngam cham community chu bandang in ka long rukum ka jing plasya mensim ye pigi parabngai but haga to ka sni ka arpo ka bakat lai bat ka sautari jong banai me utau snem bangi sitom bom yo ban yerung ban yami wat ki men ki para jongaru haba la yethoi ki daga phone baki la yethoi ki banga sitom jur hagita ki artli ki met ikme khon jonga ikong risalet kardut ila pentip seki para baro ila ong haki mdon jing ikir mensu to shufun lada imyo syo shufun kum ayupin ong ki para junga tebon ki bala suyam de tangi ba kum men rang ba ibo ong kit sa hospital mre ikmi bat ukon cenrang bat ikun kan tehi ki don borolangut
yang melang subangkit. Nga loong ikin dah bang la tibriu la da pikit sa hospital kin inject da ka injection COVID long itu mo ngam keno ya ka sarkar bagalale ka bapahatam Henry ong kita kibalamat ba kita inject ya kata inject ibreu bala mut ban imru sutlat no ngai klan no ngadon way u log jong i bakhatrai jonga nga phone ni upar menmit ong ola sai kesngi ngam yo ban lek phan no saying ki khun ki lapan kra ka jagat thia be pa in one na ka jing sitam namar la sa bon ti yo hajoi Janmit ngadang duwai i biong la sai ngan mi no ngila duwai da gajing sngaungu rei la yathu ki baap ha ka por siteng senya ki ai ka ta injection ye i ka ba khlan kim te balai ki doktor ki bit ban ai ka ta injection ta sudet ka ta injection ila nang telot swa bakin jat sai ila yo tiajar Saying system kilapan kreban wanipa haka jingko jingkia lawan kit penban da kemet yap kajing kendit ke bakrau bat kade ke por ke bala sukli da ke jan bambit mano ban pet ki kon kikti ambit mano ban pet ki kon kikti yau nong yap katu kade ke por ke bakor ditam ya ke jan benriu jongi man perkat ya ketu. Dia ketu kepor kan. Kebakum men rang ba mari e yang ayong sngau bahakit set hospital. Ring ai ngoi u plane na kamtai mi kon bat ki kon. Yang mlong suban kit e mlele. Ha kepor ke balong kumta. Ngajar-jar kajing sukat katang ampat du siam mendahabangan lakendit. Kajing suk ka bapala di kati sempang parha kata kamit ngayo i kati mayan ka bakraw hadu kata kati mayan kalong ka bapala bat kum kato kam day kati pos new kam day kati thu paru ngam tip ka dega e ngayo i balara yanga bat ngaliyo i yakatre kum katre ngayo i saikdar ngayo i ya ki artli ki babat baru tau barai ngau ra kum to bu hang te haposat chong gaying dan setang kat i baje ying tu bakam rit mde kum baje ti kam rit itu baje ying bakam he ngapet ha kata ka baje ngong ani kumno kumto nga kalalong no kumto kat bagak mat ka pechang ya kata suki na kata ka yo i ya ka kli jong breu phong da ka kinja tupia ka belang kum ka falhat sahab itenat ba kat benang pe nang itenat kat manang pe nang itenat suki ka kala kata ka katupia haka dor jong obreu uhiar sakendau haka tagapor nga kendit threat haka tagapor oh plan uto bakiu sate plan de mga mo namar nga lakendit kadai kata kapor kabat thmit hadu kata kabamdan sumanu bala ban om yang abangan nang im keperti tengah sengau kumburu bala impat sajisin kumburu bala impat sajisin mar don jengkermencu rei ngai mu uble ngadang long kumne kumangalong mentah namar kasnem ka bau ble la ai ka bau la butik ong jo ble la pentik kenai gisnem ngien nom laban pentam ngien nom laban penduna ngam tip ke ka jing ai ble ya nga ya ketu ka jing sitom nga sutip ikatang ka wei ka long
kadai ka mon ke jong blei ban ai ong David hagasam jo ka bha bala pen sitom yana bangan da dup nang ya ka an jong me ka bha bala pen sitom yana te wat la ka dong ke jing sngau si ba panggum ta nga sngau tu ka jing bha ya nga plen ka bha bala pen sitom yana ong u David bangan dup nang ya ki an jong me ki an jong blei ke bola bu ka jing im jongi ke bengi deban suma ki an ki jong blei ki bola bu yengi blei la tau ko jengi ni don kam man ri ko ya kana ka met jongi la da don ka no ka an ha ka jing im jongi ki breu ka de ban ri ko ya ka jing im dei jing ri ko marka jing ko baru blei ka don jing dei klem ka jing ko ngem laban yo i yo blei mo ong apostol Petrus kom ong ka tin jong blei kom ba mangang along ba khod piru to lang ki ba khod ta klemar ta tin ka jing i bit jong blei ban a ki jing tenju ha ka jing em jong i ki breu kalong bangin nang sngau thu su yaki an ki jong blei ha ka jing em jong i mentang ala poy ki jing long temen ngala sngau thu ya ka an jong ka jing long temen pleng ban le kai ya ka an ki jing long temen kam long ka badai yangi ni don kam man sngau thu ya ka ta an ka bau blei la bu i ka an ya ka an ha ka jing em jong i la dan sibon ki parabngai ki pakhat dingai ki jika ki bajingai yong nga ong yaki wat ngo e menta ngam la subanya kali si jengai lada don bar nong nya kali kam paji ngadang la ban le ngadang pediang ban le henry ngam la su na ta ga daw ngalabo kane ka snem ka bangala rong no nyo pusau bangan pediang ye ke jingkot tang ki ba kamjan kuma pihang ni ngadang biang ba ban nya kali ngadang sutenat banyak kali. Dari tam nang ni ngadon kam ni ki parlok. Dan sibon ki jaga ki balakam jengai ya ka lai peu kilometer saneng ngalakot ya ki nongnya kali banyak kali. Kata kade ka an ke bau blei la bo ingi. Ngindal la poi ka ta jong ka jir long riu temen ban bam sibon rumlong bam do sibon rumlong bam klen sibon rumlong ka per bak lebak ya to ka snem ka jing long samla ka per bak lebak na mar kata kat sidang samla ya bam bha tam bam husier kata kadika an ngate ngas ngamu yo play uplek ne ka jing pang kata ka jing bam jongi ki pastor la palat la dam bam si ki pravnget khat hapliang hadu benda ima ban bam klem bam ro ki ngau si Pitip dalam ngausi ki prabngai hab dalek pan map. Ngan itu ipi ke we ke jinjia mo. Ngilek ha ke we ke senong han long kwai. Tong ande ya tu kerteng kam lele ya ke jisya mo. Ngilek mangai pastor Oberland bat i pastor in chat na ke toga dong ha ke toga por partikon samla. Te namar ba laya bambun jaka te kata ka ying ka banyilakular ban let ban bam dal pointa iwai ni pastor ni pastor na itangyong ngangam tre ban bam te yong namar bapila ong ban wan haying tengalapan kre kini jimbam bapin bam yong am sngau lasu kedeken trela damatan sikindira ketemu trai lahun klem trabam yang ngangam tre tingi ong to la ka long penuh kumdol dan la kadang rungin mat si kentera kitel pitip dan lamin nang ta yutu kanai parabngai tai parabngai ta ying yam ba kibru jong blei kim tre bam takade ka ba pelong ni ngaban perkat pleng ki parabngai jongi ki it la dangim bam ki sngosi
Tena kataga kubor ke batip baitai parabnya iyam. Dala dei ka por ha ka wai pat ka por ngile jing seng. Ya dehi ba iru ile ngar ngalai ha ka ta ka por bangalai ngala dei pat ka por bang in chat ya district losla. De la ilas ngu kiaken ban siudor ya kata jing sofsi ita parabnya la the do jing bam babang bah. Kenjaki ngetrai mio isi pot mau balap song kenjaki ngetrai di pot telang di pot bamki ten alalai jangta marbala kambun kapor laklet ni kayin te ha ka jing kan mau sngeu kumbade ka ta kayin namar kamarjan te rum chuang ta ken rung ha ta ai tai trayin ndei itai basngom si bayama babang te tala kindep ke yong sem de jembam ngara sngom bhai pi ma kublese bon ta wat ngeu e ke to snap ke bagam trebam lengo jelang ni tai trayin lengo jelang anda habala rong sagiwe kiwe ya thu pat ki prab ngai de neken I prab ngai ha ke to por kabai don ke jing sngopsi ba phim ye trebam ha ka to haying ju on ke jing ba be ko ba khra ta chupan mam de ka tin wat ngi mo ha ka to te bam la si sa ban bam te hang tang sngop thu pleng ka jing e ke parab ngai jing nong trei na kata kata ki psa yang hadu kata kata kum ka juk mental da bam palat pleng ka kelajing pangno ken ka kelajing pangno yang adon gajing pang ke baki ong ki doktor ke kolesterol te ngalale chu doktor te u khang nga ban bam do snyang ban bam kleng ban bam do masiru u khang te hang tang asa tu kadai kapor namar baro kisnam ke balale ke jing bam ga baklem tengkai ni da bam hun sisa namar ki prab ngai ki ai da jing ni bam hun sisa ki ma pleng ka ban thau jing pang te yo ji hikai pleng ka jing im dongi ki briu ngi don kam ban husiar ya ka ni ka jing im dongi wat ya ka bam ro te kumbangi husiar ya ka jing bam jing di ha ka met dongi kabaya dehe ga nega do kabakan notam yidon kaman husiar ya ka jinglong mensim ha ka jing im kabakan jam sim kata kada ga wene gi hikai bangin la ban long ke ba khoj ha khmat jong ble mar klem ga jing khoj nim la ban rom sa gi ma ju ble yidon kam ban khoj ki tin ki thlit kumbang alai thui pi yai te rutumen menne ka jing don kam ka jing khot ha ki kten ha ki thlit ha ki jing la ki jing thau jungi ki man ga sngi ka jing khot ka de ka bha thlit tam e bi kan mau isaya ha ka por ka bleu khot yu u ang yo bleu a ngau batingit kermyang sintol balai u isaya wang ngatingit kermyang sintol klem martetin ki kten ki thlit ki bangi krem ki penmong ki pen singausi yano nagata ka daw isaya wong ngam singau long bapit namar na long berubat tingit kermiang sintor teu isaya namar bau blela khot ker pang yu ulapan pau ha ka por ka bau ya ikum ka ji to pau bau angel blei lawan na ka khet jong blei ban pha ban le chou isaya ura hak dakir ngading hagakti jo ulek ban kan tha ha ka cintur jong isaya bat hadin gato laong laweng no yaki pop jong me baro laweng no yaki pop jong me baro kadon ka wai ka por ha snem ke bala dep si pau ka san snem man chwa habanga pule ya katukal nong spang kataka jingkhot kiktin kithle ka to kaktin ka bong yaki pop jamme laweng no ha to ka por ka mi ka jirwai kharos ka bong laweng no
jing bom hok jong me baro laweng no kawan kita ka jing ruai ngala jing ruai ka jing seng ka ba kum ni ngala lam klet ka su laweng no laweng no jing bom hok jong me baro laweng no laweng no laweng no laweng no laweng no jing bom hok jong nga baro laweng no laweng no laweng no dan kibegit kar utang mangala let namar ngamra di tho kala ngala tho e ka ha ko we ko kol kedok ka ba penmi ha gene gi snem ge paladep hangning is ngau tho bau ble ka ding kwa jong u yangi bangin pen singo bhayu ka dei ka jing em ka ba khot klem ka jing khot ngem la ban pen singo bhayu ble lanu ru tongin aingo igis nem ke bala lej baro kumno ngelaim ladang ila le kanu ka ba pen mong pen ngau si yaki wei parabriu lane la da yau ble ngin pan map na u ngila duai ke duai pan map mane ha ke jingala musakri jong trai ngila pan map nrei ka ba krautam kalong ngin pan map da ka ba shai ka e bang kisau tho bangi bakla kata kalong ka ba krautam bangi don kam ban pan map now blay lani ban pan map na ke para bangechongi pitip haganya bakla ke kten ki thlet kapan ya jangai ga jiga dai kapan ya jangai ga jiga dai kapan khlat ya ga jiga kata ga dai ka ba khletam ngani to khanai pi ya ga jing jia ka ba shicha ka ba jia kumne ha ki kharsan snem jabaladep ha ka por election ale kai ko we ga ying ki para bangai kroi ki para bangai ki don hanta ki dang yesu lama urang ba balang ro don lang hanta ke we ni ki samla bakam shongshit ka tin ka thali dali ekren hangta katto kanne mar lada don san reungut ke bamut iwe na pedeng jongi ke berang tu idan la ke jongka niam election ke pemut ke parti mo tendale kren tip haganur kom ke bakla dom tau samla dalas dom tau samla dom sau tau rangba balang dagadinya dom kiktin ki bakor haga bakot utau samlau mi bak na ying klem krensu lay klut hangta bat kita ki kentay lay ngut saumut ki bedanta ani ngahta ngam nang banle ay ngan penpau bangaya sa ki toru kalong ka pe ngan penpau bangaya sa sto kalong ka pe kalong hapdeng kata ka jing hore ura ka bajur now la peto samla laja angta jelang to dam bakala ga diga singin ng tong jong katiyo dala poy ga singi balang nga perkat ani laya kul marketing di prabnget katto laya mong laya singi katto han le akum no hato kadaya nga ban singab jar kum nong sarai hato kadaya nga bangan singap jarne ngan ong ee. Kahakas ngi balang nga kudjimut ban pensengaw yaki. Dalaway gamit ngi balang nga ong sengaw haban ni siyang si porman daway niya seng tengajar keteng ya kita. Orang bak balang ru tau samlaru udan bat kita gilong kemir bidon. Kebidon mentalang ha kata gajing ya klut ketin. Tenda kilay song kimtip ay balay te hagata ka por na ong yaki ni nga katu ngiti kung
kung briu jong bleng as ngeu si ken si para bengai bapia ektin kum to ti ngas ngeu kam bhag man sakut si para bengai man ka sinyawan ding senglang dekan sa gitu ektin kum to ti kam long ka babha ti nepis ngeu kum no na kren daga jing i ti uyeng ta samlawon hoi ngar ngas ngeu si ken ting ong lada iner la ngosi itore la susi ya ke jingi mikten kum tu tong inam keno ya no mano basdang mano babakla inam keno de tang kawe kalong ba pin ya pan ma prabanget di ha ka ta ka por yang dot tau samlau sang ngapan map ya rang ba balang ngapan map ya pi baro marha tu singi ngaklut ngakom samlai phla kum dei ken tin dalapan ma buta ti urang ba balang ru oto ngamap wats ngo ngaru kum rang ba ngal kum klut ya pan ma ba rong tasan ngon rimut tinga ngau kemen ken kum kita ki ka don kam ban ngau thu ya kanu ka lak ka let ka tam ka na ka tim namar bangin yailong ki para banget ki bayai ne ha ka jin ko ki tin ko ki telet hakaji anti tong katim kata kade ka ba kra bat ka ba don kam ha hakaji em dongi kum ki breu bat da kata ken ni pelet e kita gisngi dongi ha ka bangi yet ni tunjuk ya de man ka sngi bat ka pelong yingi ha ka bangin ya anti kene ka jing ban septing ya bleu apostol jacob apostol petrus ngandong ka wait ka lenong ka beneng kong ka dekat ka bakhan niau ku bong to penlet ya kisngi song basa jong phi ha ka jing septing penlet ya kisngi song basa jong phi ha ka jing septing manta ka sngi para bunget yela rong ha ka ne ka sngi ka banang kong jong unius nem arthur penriu tongin penlut ya kisngi ki por jungi tongin penlet ya kisngi ki por jungi ha ka jing septing habong ka jing septing yau blai ka jing septing kaman ngin septing ya kano ka balong persa ka mon ka jong blai ngin septing mengin kran sniu ya ki wai ngin septing mengin le sniu ya kano ngin septing bangin nom le bom day ya kano ki ti jongi ki long ke bakut ki ten jongi ki long ke bakut ki jengmut ki berkat jongi ki long ke bakut badagata ka jing em kan ni don jingkerman ya ka jing em ka balawai suk ke bakut ya ka donut ken yo i yo blai suk ke bakut ya ka donut ken yo i yo blai dan sibun ke ba pelong ngi ki breu ban kala tengin no ha ka bangim sampai perkat teng na ki jing pencoy ki jong setan ka bangim poi perkat ikan mau tentang ya ka im badu adam mo lemar tatin ka im kampai perkat bau setan ubalawan hagadur upsen kat kum gotoga por berkayom ula ang namari la yetu ye hau sen da ka bahak ba blay ong ambit ban ba minusa namada ka ba yap sisa te upsen hakadur syaitan hakadur upsen long pinam yap sisa re pilong ki bastat kum ki blay pinam yap sisa sukala krak kita giding sngew jong i pediang ya kata kejing ong jong syaitan hakadur upsen komtai bam habai bam ai adam klempoi perkat kadeka por kabat etam kabawan kejing percaya ke im langat lang beranmut hantola lawan kejing tim kan kata kadeka jing im beteng ha kejing bom poi perkat ki jia ki ai kejing jia ke bakrau bat hakadur jong usaitan haga por ke imbar wadam bat haga dur jongi hagi juk jongi mentaru pitip ki jing pencoy ki laban wan uji suru lawan pencoy
tang hadin bawla dep siapen baptis kumu breu hak to por bo kup iki long breu usaitan lawan ban pencayu rek ke bajia lai sin ke pencoy usaitan la ban le ayu ha kat khat ke bakhadu ha kat khat ke bakhat we saul nong gospel Matias long usaitan ula ino ayu usaitan la ino ayu ngakwa yangi ha ga nega jingseng ke banang kong jong nega snem bangin long ke briu ke bau usaitan ino yangi kabamut lada wan ban bencoy sisin ru sisin rumla hadien unsong mentoy su ong iksekrinu nai lek to lek shawai kabamut yala long kibre kibelasha ino haus syaitan kabamut usaitan don borsu halor jongi bat ngin yak lenti da kata jingem kabau syaitan tak tisu yangi kata kadega jingem kaba kodor tam hagajia lenti dong jingem dungi dada piyat berti parlok kiba im bat ke berteru pi long hiu ju breu lada piyat bat no ki breu kiba per ke long di ebru pin long ju hiu breu pin long ka ju hi ke breu kiba blei la bat khak ya ka jingem bat hantaken kajing embom jukut utrai la penkre yang apa jepi tongin ya nanti haga negal snem arpo arpunriu ki bre ki ban pen kemen ya ka donut silenter hadu ban poi snem ar peu arpunyo pen pelong ka jing seng pla pen ai ngoyo blei kumno don rengkat nadu menta ka sngi hadu ka arpo arpunyo pen pelong biang ka jing seng pla pen ai ngoyo blei na nado bas dang usnam arpun riu usaitan laban jok yana nada donna perenjo pia po kena ka arpusan pisa job usaitan penkentang kemai la ka jong ka jingim penbek ila ka jong ka jingim kino ki like kilat what I became samit what I became sakut namala daki samit ki sakut kan penput ya ka jinglong mensim bat pinom la ban em ke jingim ke pen sngau pha yo blei om don ke jingim ke ban kham sngau tenat hakmat jong blei hap deng ke jingal ti kum ki briu tang la dang la le ya ka mon ke ju ban pen sngau pha yo hakiktin hakikam ka jingim baro ton tran kar khu yang i wei pe wei tong yang ti kan ga snam rengkat ba ka jingkerman kajirapkan wan neutral uju ublay bala dorengkat yagi kon Israel bagi yanti ke riklau uju ublay ba dorengkat ba ngingin yan menta yo snem arthar pun reu kum ka riklau jong ka pertai yo i ki body sne bala gelle hedu kata phigi samla long ke ba job ke jim pencai baro kum ta phi long ki kon ki jong ublay ba long ka lawai jong ka balang haga jeka ka pidon to tra ko yagi kenten jong ga jing slot kendiat haga na por menta na ka benta ka puram jong jisu amen bat amen